Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Sa shisien paralok, khublei paralok sa shisien ïa phi baroh. Te nga wan biang ha kane ka por da ka mynsiem kaba sngewkhia, sngewdiaw, sngewpisa lynga. Namar ba bun, la bun, la bun ki sngi ba la leit, nga sngew nga la ïohthiah suk, nga la lait ka ïadait ka shrut bad ba deng da tdong. Nga sngew ba hooid, ka la don ki por ba nga la ïa compromise mo, bad ngi la don kata ka jingïakular da u nym timsih timsang hapoh video bad nym kynthoh shuh ïa ka niam, niam Khristan mo, ïa ka balang Khristan. Te mynta naduh mynshisngi nga la ïohi tu video jong u la sdang viral bha, ba u la sdang ban kynthoh, la sdang ban tim ban tla, la sdang ban kren sih ïa ka balang Khristan. Te kaei kaei ba nga sngew bym sngewhap bad bym sngewlah ban shah. Naduh mynshisngi ba nga ïohi tu video jong Bah Deng Dotdong, ngam sngewnang ban ïohthiah ban bam ban dih, ngam don, ngam sngew ïoh suk, ngam ïoh suk. Ngam sngewnang ban dih um ruh. Hooid, lehse sha baroh ki paidbah ba ïohsngew ba ïohi ïa ka video jong nga phin ong nga kren kai. Hynrei I am coming back soon. Bah Deng Dotdong pynkhreh ïa ka madan. Ah, ka jingbieit, ani ka jingbieit. Ta ka daw ong kane ka jingngeit kynthei, kane ka jingngeit balang Khristan, kane ka jingngeit pynbieit kynthei phi. Kheiñ beit tang ma ki imat ba don Blei, kiwei kim don Blei. Shish. Shish, shish, shish. Ïa kiba bieit ka mut phi ïa bam ei kat ba mon. Kumno phim lehraiñ phi ki nongïalam balang Khristan? Phi ïa pynkit ram. Nga ïohsngew sha ki thaiñ shnong ngi sha thie mynshuwa. Por ba long synod. Katno phew tylli ki longïing kiba kit ram. Haduh mynta ruh. Tip ki la dep ne pat dep siew ram. Kit ram da ki lak ki lak. Ban pynlong ïa kata ka jingïaseng heh synod. Ban pynlong ïa kata ka jingïaseng heh ïalap. Ban pynlong ïa kata ka jingïaseng heh presbytery. Ban pynlong ïa kata ka jingïaseng heh procession kum ba leh ki procession Maria ei. Hynrei ha kaba kut phi ïa duk hi ma phi kiba long Khristan. Phi sam ïa bieit. Na kata ka daw em. Ngan ong ïa phi. Phi sam ïa bieit. Phi pyrkhat trai. Ba nga ruh nga bieit kumba ïa bieit ma phi. Da nga kren phi ïa dom. Da nga kren phi ïa bitar. Hynrei ka bai kynshew ba mih na kito ki jingseng bah baroh khoit jingseng heh. Ki ïoh kito nongïalam balang. Ma phi, phi dei tang ki mraw. Phi long thik kita ki mraw, kiba sharai. Ki ong ïa phi ki langbrot em. Khlem u nongsharai ym long. Te ka mut phi, phi dei ki mraw, phi dei ruh kito ki langbrot. Da mon uto u nongsharai ni, ot doh, u ot doh beit. Pynïap, bam doh noh, bam doh noh beit. Phi ïa jot ei ïa lade. Ah, ka jingbieit, ani ka jingbieit. Ta ka daw ong kane ka jingngeit kynthei, kane ka jingngeit balang Khristan, kane ka jingngeit pynbieit kynthei phi.